Kani kadai ke yang batau ru padar frangski zai kapra sipra karbasnaru haha lang kelarong lot pet ani kik ser din pam na de ke jingkiang bau breu ke keu ke her kadai kata ke kik ser kadai ka jing ya jan ubriu pat ble bakidang ya khana iwe kirang ya kran iwe kidi ki tribal people kidan la ka jong ka jingle jingman habai de bat ka rep karyang ka bam ka di ka yat ka yang ktin ka thle kidan la ka jong ka jing practice ma ta daw ni first prime minister jong ka India jongi Jawaharlal Nehru umkwa ban punwet le ni pandek yengi ta daw wi bet bagini imsuk imsa kini missionary ki wan shang kleng kari India kila poi top apo not is jongi te hangto ke ta pelok pojok play pi kini ka video mentang si adon lang badi ni kelong ke nan te mon le kulom sopat nan ta kini long de tangka ti ka padang laban hongum na sedang na te jingsha kala khamski namar natala de haduh khandai stengnes fo baje long bangi la shat jikshat i shwa ban bam sibet ta kada ka kham simpor dono ta la slam la khamski hagju ko poru long bangi hapkio be diskuti sedu sha neng de balaj blog namar pa sibet demi rablek kosi nama kada long udah deh bom hap bandai jingle sibet janmir kemud bangi la banyak kejap ni na po ma to pet kamat long na Kania pagkajupan hakaduwa pagkapira hauyaway maupaulan judukaphan kishaki kuman tengi la po ni ajrong lum ajrong do long indang shongkai shong thai chom tai spang alphang langa batat ki prolog ban ja te bona pling no pi yo phim tep long bangi wat kiu shne sha lum spet beneng chin shnem ban wan kiu er ngio kham tam ni ki khasi ki ngalap nong ki berang don taka jinge hoi don gitu ki bala klaru ki wan he namar ki don ka jinge i perlo perjuang i kun khasi kharam chuang i don khan riu trap khan riu skum hakaba kadon kita ke jingking share polum spet beneng bau brio pat ble kidang ya hier ya kidang kren kidang ya khana iwe kadang ya ki por singi ni hunyo trap nyo skum ne na shinish par thai ni khinda trap nda skum ki ano pat ble ba ta ka jingking share jingking rupa kala kod hoi habang kren be ba ta ka jingking share jing pa amda de ka jingking bau brio ki keu ki her kade kata ka jingking share kade ka jing ya jan ubriu pat ble bakidang ya khana iwe kirang ya kran iwe ne kadang ya por si mau yang pi mat perthai karang kala ta kada bo ble long no ba phinam la shu ban kran ban khana ban nga bol la ko de ta jing kek se jing ba phila ban kran leningan pni dak pi stang da ka khna ka kriam ta kada hdu mta kini ki por ba kini ki rang ba khasi jongi mama jongi mat jong phir ku ju ki ya jongi bro mo kia le da knya kriam ban pe ya kada ba uble upani habadon kilo kita te beling ai tu ipi namar so ba bona pleng do pitra yo pentep ya kene ta kada ai tu ipi ba ngi kum ki khasi dei da khar ngi kum khasi baro ide ban tep ya kene ka hari ya ka khasi le jong mo hakanu kom ngi wan mi le ne ka ek jing thu khana be de bat kene ka lom sopet peneng kani kadai ke yang bathau ru padar frangski zai kapra sipra karbasnaru long lai sin so sin gisna kapra sipra ta daw haha lang kelarong lot pet ani long porwan phayam ngim yo ban let no to jaka no to ti bangi let mane pulet phayan ne ba pum ma blang sna kamai suro ni kelarong lot shu perlok perjor swam kun lang ni kwa man ni khana kin ika ba ni sotanat ka ba ngas tanat ba pi sotanat ra te pi puna pleng jong ki perlok khasi
jong nga jong piru tharai pilaba pun pring no ki tiang ya kini ki Hindu lene lada kran bai de bat collection le da bong ba ba de ka BJP kila tho bai ya ka Hindu kila tiang kila siere ka ta ngam tip na ka daw yu re nga wa daw ka tu ni por jong ba de yo rule ka BJP kumon baro ki badan po bri new trap news kum jongi kin pan kala Hindu na re ka ta kalong ke ka bakla la ni la de kidan ka ta ka ching mo kinam la balai kinam la ngan itu ye phi da ka jing ngala banong ya ka jing shisha mo ngan itu pi kinam la pi ngan ya shwa ko story pi mun shwa first prime minister jong yu de Jawaharlal Nehru te hakapor bu ushinshar ko mga fi first prime minister hakapor bu ushinshar ong ba ane kini ki tribal people mo chapo nodis kum kini ki Arunachal Mizoram kini ki Meghalaya bat kupta ter ki ong ba kidan la ka jong ka culture kidan kini ki tribal people kidan la ka jong ka jingle jingman habai de bat ka rap karyang ka bam ka di ka yat ka yang ktin ka thle kidan la ka jong ka jing practice ma ta daw ni first prime minister jong ka India jongi Jawaharlal Nehru kwa ban punwet le ni pendek yengi ta daw ui bet bangini imsuk imsan ban ya le ke ka ba ngistunan uklem kwa ban pendek le ni ban punwet tang khandian ru te bola I palat kunta kawan kata kawai kapor ba kini missionary ki wan shang keleng kari India kila poi top apo not is jongi te hangtogen ki don ki iba ki kini ki pa jongi baro not is ki umsok ki imsan ki duksuk yang ki duksuk mo ki rap ki yang ki tristam baro ki tama kalau menang kisah kesanga ta lawan missionary la kabes pelat bawan missionary namar beliau kiwan ban peni kata kejing pule puthi ban seng school bat kumta ter kilale lot habede bat katho katar ethra bun pring jong phi pila bana ke tu jing tu kana habede bat Thomas John e bat kumta ter kilai wan ta ken kilai wan dam nang ta kila ai kata kejing pule kejing puthi kala niam martan ma tu ko por kan niam Kristan dan arteli ka Catholic bat Presbyterian taki pen kala niam lot khat long ki dadan ru kata ka gol mau kini missionary ki ong ba house name ar kemudian house name ar baro ki badan ni po nadi jongi ki dei ban kala niam Kristan lot khat lan I shwa kan di sanga kren habe de bat ka ri khasi jongi mo ma ni de khasi ong ba house name ar baro ki khasi ki baro ki badan ni po ri khasi ki dei ban kala niam Kristan lot na khat hanrei kala feel no long haduh mentah mene kum pi dang bun ki ba babat ya ka niam tanrai le jong ya ka culture le jong ki ba bat bakso ya ka sixteen je krau jong ki long temen man temen ya ki rang ba rang san ma namar beli yu ba kini ki missionary ki mla ban kala Kristan lot yengi namar ba kadon kini ki blai sam ki blai lom ki blai wa ki ba kini ki temen ki dang le niam haduh mentah mene kum le long lom spet beneng bat kum ta ter te phi habai de bat kini kalom spet beneng ru kini ki riurang ba arang san haba kile niam kum ne amno mod e ba kile diam tang ya kapat tangi kitu ki niam tan rai ne ki senrat ki bobat bakso e kini tan rai rei ba kile niam kile be dam ta kawai kari nam ta baro kawai kari bat ka jaj ban rio kan ya bet kan ya biang nama kadi ka jingknya ka jingkriam dei tang nam ta kitu ki ki ayu rei nam ta ba baro kari ka jaj ban rio mo kile knya ta kalong kai dostanan haba ki 7 million man le knya kum ta na ka por manus nam ta kada ki missionary ru ki namla ban penkala lut Kristan namar badang kumong phi dang klain ka blai yang blai sam mat kita ter ma te la ding kran ha bedi bat ke GP bat GP Hindu ku ma phiong ma kinamla da lele kinamla ra da kidan ke jing mot ban penkala niam pan penkala Hindu ya ha por ke si jong kinamla da lele kinamla beliu namar ba ni kasi tam khasi tan rai dang le keniam ko ko mudang pangklan ni blai yang blai sam blai lom blai wa blai snong blai tha ta ka daw ki Hindu kinam la ei hamrei unam le ra unam pankala ra buram palat ikini ki tribal tam
ki babat bakso ya ka cultural jong ki buram ba kindu re kumba buna pring ki Pakistan jong ki batiang yo le se un penkela no te le unam la re kadang don ta ki riu temen riu san ki balenium le kom ya ka snong ka tha ya ka ribat ka jaj bandiu hi bro ka we kita ki blelum le shilong kin saya da ya ka ribat ka jaj bandiu mo te tang tai pro pajor yo le se fisco ba ngala kum kren bakla na mar kren kat kum badan pom sim ke jonga te map ya kata long ye ke ka ba fisco ba kalong ka badai to ya badik so mo le ka balai ni breno te tang tai kublai sibun ba ka juga por ngan ni klem thoi kano kaniam klem kren siliang niam na mar ni ja baro an pring jo phi ki bo pet video ki dei khasi ngai ki parlok khasi ngai ki pat khasi ngamong ba ngai je kaniam ya tu ko we kaniam ngai si ki ko we kaniam re kanam don kum ta baro pring jo ngi indi jaj ben rio khasi ngi we kta kaniam le kade tangkum ngala mono kamna ne hapre ka jing de jong nga ka jong pi ta tam tai ku ble chbun ngin skin do para ko por